Kani kadai ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharon lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. U Menteri Rang Badu Narendra Modi ulabu maunong rem nakabenta ka Medical College bat ka Hospital ha Bishwanath ha Assam hanin kasngi. Ka sarkar Meghalaya kala rai ban penhiar ya ka khajna halor ka umpanyang petrol bat diesel da arteng ka shilitar. Bat ka jingkiu pener ngiu basisen chisnam syakliar ulum sopet beneng kalakut henin kasngi da kalek niam lek rukom bala pendap ha kherdop jong ulum sopet beneng. Ki khubor ki babnya. U Menteri Rang Badu Narendra Modi ula ong baki khlawat nga Assam ki balele nakabenta ka jing lai luit kari ki laphai la ka jing em house nam khat khandai spa sapua namar ka buram jong ka lama lairong jong kari bat ka jing lai luit hakani ka than. Ula ong ru ba menta ki khlur kari ki la nangmi ba ki la yo man sim shika dei e nakini ki khlawat ki bala len la de na ka benta la kari. Ya kane umodi ula pen sngau ha ka jing yalang bala pendong hadien ba ula plie ya ka asom mala program kabala long ha dhikya juli ha district sonitpur jong ka Assam hanin kasngi. Ka jing thmu jong ka ne ka program ka long ban nang kham pen bet pen biang shu shu bat pen bha ya ki surok na ka benta ban pen suk ya ka le ka wan bat ken tiu ya ka yo ka kot jong ka jela. Ula ong ru ba dai ka jing e jong kinong Assam ka bayai kring ya u ban wan jongo ya ka nakawai ka por sha ka wai pat. Hakani ka kanti umudi ula bu maunong rem ru na ka benta ka Medical College bat ka Hospital ha Bishwanath batcha radio da ka jing thmu ban kanti kilat ai jing sumar ha ka bala bu ya ka jing pulut na ka benta jong ki kan long palat khatwai spa klor tingka. Ka sarkar Meghalaya kala rai ban penhiar ya ka khajna halor ka umpnyang petrol bat diesel da arteng ka shilitar. Kane ka rai kan trekam nadu menta kasngi ka pratarik uremphang. Ka sarkar kala shim ya kane ka rai ban penhiar ya ka khajna halor ka bai petrol bat diesel hadien bakala penlong ya ka jingalang hapdeng u Menteri Rang Ba Conrad K Sangma bat u Commissioner bat Secretary Katnat Excise Registration Taxation bat Stamps hakaba kiwe ki officer ka sarkar kile don lang. Habakran halor kani usambut Menteri Rang Ba Kajalla uba Preston Tensong ulaong baka sarkar kala shim ya kani ka rai khnang ban penyahap bat kabai umpenyang jong ka Assam kaban nong ru ka jingarap ka bakrawi kinong nya kali ba kipat ba ru kumju. Uba Tensong ula kerpat ru ya ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles Association ban penkut no ya ka jingakhi menta-mentahi. Ha ka biadai ba ka jingakhi ban sange kamai kali klemput bala khat da ka Meghalaya Joint Action Committee on Commercial Vehicles MJACCV. Kanongstein Regional Local Taxi Owner and Driver Association NRLTODA kabalong ka wayne ki seng kabala karshan lang ya kani ka jingakhi kalethu pawat la hanin kasngi ki kali kilas dang kamai ha West Khasi Hills kani ka jing sange kamai kali kantre kambyang nadu menta kasngi ha kani ka district. U President ka NRLTODA ulaong ba unyakran ba kinong yalam ka MJACCV ban pensenjar khandiat ya ka jing sangya kamai kali khnang ba kipai ba kin la ban le siu le pet nakabenta ki jing don kam ba man kasngi jongki. Ka jing kiu pen erngio ba shisien shisnam syakliar ulum sopet beneng kalakut henin kasngi da kalek niam le rukom bala pendap ha khardop jong ulum sopet beneng. Daki hajar ngut ki pai riungat na rilum khasi bat jaintia ki badang bat ya kaniam tenrai kila poi syakani ka jinglek kiu syakriar ulum sopet beneng ha umyam ban lek ngut lek dam ya utrai nong bu nong thau ha ka bala pendap ru ya kalek niam le rukom rengkat karwai bat syat tenrai. Kani kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam syapi ya ka khubor. Lai tali kijing belian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban lai na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat khmud. Penjengai iway na iway pan. Habay don lang hajo. Sait bahaya kikti bat betabah ya kakmat bat le e kita bonsin. Tung ini trelang banilai persya ya kijing pang COVID-19. Kani kadai ka All India Radio Shillong inepteng biang bat ki hubor. Ha Meghalaya ladon sapong mut ki balayo thammai ya COVID khat khandai henin kasngi kat baladon san mut ki balakot na kani ka jingpang. Kani ka jingkiu kun san ha ki nong yo ya COVID khat khandai kala kentiu ya ka jingdon ki badang shitom na kani ka jingpang syaka shispa lai pho hinyo ngut.
Kumta bakhain langya baro ke balayo pang COVID khat khandai ha ka jilla nadu basdang kilong khat lai hajar plus pa prapusan ngut ha ka bashis pa sapo ngut kila khlat no ka sarkar India kala kantu ya baro ke jilla bat ki union territory ban nang khampan state sho ya ka jing ai dawai tika ban yada no COVID khat khandai ha ka jing yalang ban ya pe biang ki kam ke be dei bat ka jing ai dawai tika ha baro ka wai kari ya ka bala penlong bat ki secretary katnat ka koi ka khya bat mission director ka national health mission jong ki jilla bat ki union territory u secretary katnat ka koi ka khya kari India u Rajesh Bhushan ula kuntu ye ki ban penya shai bat ban khampan kloi sho ya ka jing ai dawai tika na ka banta u COVID khat khandai ka bras dang nadu ubnai bala dep u Bhushan ula ong badang don lat sho ban penrung kham bon ngut ki briu hamman la ka wai pakawai ka sngi ai dawai tika Katnat ka koi ka khya jong kari India kala thu baladap ban ai dawai tika ban yadan o COVID khat khandai ya palat san phau nyolak nyo pusan hajar ngut kinong trei ka koi ka khya hadu manta habaro ka wai kari India ha ka wai pat kalyang kan katnat kala thu ba ka jingdan ki ba koi na COVID khat khandai ha kari kala kot shaka khandai phunyo point iwai khandai na ka shispa katba ka jingdan ki badang shitom na kani ka jingpang kalong tang iwei point lai hinyo na ka shispa jong ki tu ki balayo pang COVID khat khandai hakari na do balas dang ka khlam ki nong trai jong ka Garo Hills Autonomous District Council GHADC ki bahap hapo ka Non Gazetted Employees Association kila ong bakin yale ya kandu ya ulat ka jilla Usatyapal Malik ban kerpat ya ban penkan ria no ashwa ya ka jingjit nong mikmat thamai sya ka GHADC tat hadu anda kilayo ya ka tulop badang sa jongki kumban chupen kan mau ka election MDC na ka benta ka GHADC labu banlong ha ka khandai tarik uyayong menta usnyam bat la antat ba ka jingpenlut baro kan long kumbakhat san klur tingka Kinong try ka GHADC kila pensngau balada kemyo ya katulop jongki kin om ya try lang hakajing penkre nakabentakan ni ka election da ka baki sangi try kam ha Mizoram kinong try ka koi ka khya ki bala sha ai dawai tika ban yada na COVID khat khandai hadu menta kilong shipau hajar khandai spa lai pho nyungut baro kini kinong try kila yo ya ka benta ka baning kong jong ka dawai tika lani ka first dose ki officer katnat ka koi ka khya kani ka jilla kile thu bakat kom ka jing kedau jong katnat ka koi ka khya kari India lade ban pendap ban ai ka first dose hapo ka arpho tarik urumphang ha ka wai pat kalyang kitu ki badang shitom na ka jing pang COVID khat khandai ha jilla Mizoram menta ki don arpho ngut bat ka jing don ki bala koi na kani ka jing pang kala kot chaka khandai pho khandai point ar khandai na ka shispa u mantri badai pe ya katnat patai khubor ka ri India u Prakash Javadekar ulaong ba ka jing lai lu jong kitnat patai khubor kadang don bat kan yai ne hakari hanrei haka jo ka por kadai ka kamram jong kitnat patai khubor ban shim khya ya la ka kamram bat ban kyar na ka bapan sa priang ki khubor lamler bat ki khubor penshet ulaong ru bakitnat pathai khubor ki don ya ka hok ban wo nya hanrei kam dei pat ban long ka batang nasla khlem da pen shong nong rim ha ka jing shisha ujavdekar ulaong ru ba ka pateng ka bamenta ka de ban long ka ba pe ngor bat phikir bha bat kisam la ki de ban train na ka banta ban wanra ya ka jing kala ha kala wei bat katong ila poi sa kabakot jang ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong sa shipor kata ka por prabajing nya so ba ka Delhi station na ka banta ka khubor ha kaktin Hindi ka ban bot pat ka khubor ha kaktin Pareng ha ka por prashteng kani ka dai ka All India Radio